Oh, hakani ko por pat ngadani ka panaingu pat yo try namar. Ngakwa bangan peteng biang yang nega Jinghikai ka bangala keren men hakini gisngi. Ka biya day bat ka Jinghikai Shaphang ki Jingtynjuh. Te nga nget ka tu ko bangala hikai managani ka tiyo. Kala long ka jing mentoy pikat tu kan ni namar nga hikai kambania aga jing day bat. Ka Jingtynjuh ka ba one no play. Dia minta ke seniru ngakwa bangan penibiang ipi shushu nagani ketien ke jong play ke jing day bat kani ke ju hi ke ketien ke banga sedang makata ke Jingtynjuh ke bawah no play nama ngadang don kat tu kat ni bangan penipi ke banga ngai ba kani ke Jingtynjuh kadon kam mana syai bah kadon kam mana snotho ngala peniba ke Jingtynjuh ke bawah no play du snotanat ban test yangi dan wairu balaban yai light nagata wat kat yo jisuru ladan kaman tesiu kan utam yang ngiru kedai nagata kadaung ngakwa ba ngan penipi ba ka Jingtynjuh ka bawana play kedai ka bangila ban sya nang tade karukom Tunjuk ka jong play kedai ka ba play habau Tunjuk da ka ketien ka jong lesi kata kedai ka koridor yanga abang ka puli ni ka Bible ba ngalap ba ni kedai Jingtynjuh ka bedai ba bau play uju Tunjuk yangi daga ketien ke jauh. Ngenget ngalapan syai gini dengan keren syu arsian. But kabalai ka bangga keren hang ni kadai ke Jingtynjuh ka bawan no play kadai lingba ki jingyai lenti jengi ke bobon. Pi ngalapuli kani ke kitab Deuteronomy kalanong ka ba pra. But ngenget kalalong ke jing mentoy pi namar ke tu kalenong ke hikai yangi bau play Utunjuk wat iki kon Israel haga jingai lenti ke jongki ba ukwa ban tunjuk iki pi puli wang ula penia iki South Hosna magari klau ke ban kong wang ban penret iki too humble ban penret pi inamar ke jing sarong ke jing sngola ke jing sngobiang kani ka sneo hadu kata kani ka dai ka ba ba haga jing jong buriau te nak kata kadau play kwa setiaba ki khon Israel kin sarong lapi puli kitab samal laga porong kim simio ilaga read laga jong ka bolom ni laga white le jong la ni laga bor jong ki ande de ka bor ka jong de ka tiga man jong ka mot ublay sngo tanat ya ki khon Israel bakin ya bakin sngo bagi de ki bakerpang mal baki la man ya khoni ki nong shon ban job ki hima ki ri ki tu ki por bat ban yo le cheri kanan daga bor jong ki kwa ya kata takadaw penia ki saupus nam ka beningkong ukwa bakin sngo tho ya ka jing sngo ret khamat jong play nang ta de ka ba ar ukwa ru ya ka ban ma ka Bible kong ban Tunjuk ya me ya ka ban tip ka ka ban ga do nu chame kata ka de ka ba u play wat na ka jing jong iru Jingtynjuh bo no play ka de bo play kwa ban wat na ka jing ka jong ya ka ka bangidon kanang ba nda bangirung ka Jingtynjuh ndala mandala prang ka ksiar pio ka bam day na ka ksiar hi ka mi no ka khot no man kan mi ka ksiar ka banala na ka ta daw ka Jingtynjuh borobor ka sait penlong khot yo brio na ki jinglong jing ki bam day kata ka de ka bangayo na ka Bible nang tawong kumno wang usharu ya me ba men sngo tangan hi kata ka de ka ba syai ba usha oblay ban sngo tangan karan ko porfi aga jingyai lenti gi jingi ni ga pertai gidan ki igi bangi kendo aga jingem ki bangi haban pej bah haba ong sngo tangan ni hawat ka keren ru wat ya ga jingduk ran ko por pi kendo jing aga trei ga ta aga kamai ga ji aga yo ga kat na sngo thu bahai ga mga keren da pi mut shisha ban ya beru trai ublay ko ban Tunjuk ipi daga bu yalam ipi katugat ni hagi jaka ki be apdeng ka kamai ga ji ka yo ga kat balai nama ko ban hikai ipi nakitugi ege bapinom spa bapinom ia ka buram jong ka perthei bapinom shania aga sankti brio bapin shania be hau play pen shong sai pi yang tan rei pinhap ya leng bagata ngimla ban kiar na kata ngala ya ngatip adukat nuga bania aga por ka baduk
kebetangan ong bet no ada kata ketien kumbaga Bible ko ong mau sya ya me ba men tangan mo kadai ka experience la ni kata ka jing ya kendo ka ba ka jing syam ka ba palat ag jing hare nga syam mentah hadien ba lang la ya kat tu na fausnam ha kita gi nga syam ba pleng ka yarap banginum be ya spa nginum palat ya pisa bat nginum syong ka jing jingi ha ka aka ba kan japertai Henry bangin naman siya ni alot teli hau play. Today na kata daw nga sungtunat ba nga hikay ni mga yo iba hagi ni kisngi ngila kambak la karo kom hikay. Yagi brio iyo iba ki brio gila hikay palat yagi brio tang bagin roy tang bagin yalong chakli bagin yalong chakmat bagin ya yo jingir khu te kata gala bakla na marba. Tapi pet na Bible play ba sungtunat bantenjo. Nama kwa bangin bakla. Ukwa bangin ya daga jing sngoret ukwa bangin ya daga taga mo bangin ya sya baru blay bat bangin nang ya kapan tip ban sngot ngan ban sngot ho bangim la bangin don kam yo blay takani ka bu blay kwa na jing ka jing pej bahaba yo pishan ya palat daga spa ko poro blay sngot na de kata pej bahaba yo pishan ya palat hagi eki blay sngot bahai kata tinga kwa ipi kani ka por ba pin nang ban ya baru blay haba pi yo ini ke Jinghikai nama kini kan yarap hai fi hagani ka par dan apa yang job pi kan do iki popon ki tes ga yeng sam fi shakari yo play jing sa marway ka jing sha ka Bible ka ladap kran lepa kini ki jing mo ki jing sha kan tai ki jing sha kran ben ki jing shitom ki pi ni kan do na yeng sam katan lut aga Bible bro ko ye ga bangam la ngan pen ilot pi na ka Bible hare shutip bagi ta bar khat ki de ki tes ki ba pia pen ya aga jing kiba lada pirung hagi bakum kita gites pidevin sngot ho ia kaban bats kami ga jinget ban kemen baru play ban show up ya kapor ban yai sha ban up ya kapor ba ma pin up ya kapor ka ba play unsa mga Bible ko unsa pelong internet ya ki ha kapor ka jaw kataga de ga banga ga kwagan pen ipi katugan ni nang tade fi inda fi yo ga Jingtynjuh ka ba wan now play wale syapti yang ini na markat kum ke Bible ke keren syai lada pipuli yang ini ki apostle mo arngut ki keren bahai ke Jingtynjuh uwe do Petrus uong kum ne ngan puli na ka siti ke benengkong Petrus kalau nang ke benengkong ke dekat ke benrio da pipuli yang ini uong haka ba pia snokumen lamenta kendiat por bat bahai ke ketian wale bakla kita haka por ba pikemen Nrei kendiat por lada don kam kamut lada I don kam lapan sosi ipi agi babon jat ki Jingtynjuh nak takadaw bat bahagi ta kitien day bau play don kam bat haga por ga babis ngo kumen pim susu ba kawan ke jingile aga jingem tamawalit kelet ke ne ga day ka kendiat por bar wong ini ki kitien wong lada ka don kam lapan sosi ipi hagi babon jat ki Jingtynjuh Fikini ke Jingtynjuh kadai ke bawah no play. Nama wong kadon kam te. Baniat agani ke Jingtynjuh. Balai wong kanang bakata ke perang ye ke jingai jangpi. Ke kham kordori ke ksiar ke bajon no lala perang ru ye kada ke ding. On yo syam ka ha ke jingiro ha ke buram ha ke jinglang buram ha ke jingpen pau ujis Kris. Fidena kata daw lebih pet bahaya kena jing thok jong Petrus. Kabamut ba ladadan kami day Jingtynjuh yo brio. Balai ba on perang ye jinget ke jong da kading. Haba on gading gamat ki bobon ke jing kendo ke jingem. Teng sengok bakal khluit pelat melasha syu. Hare la fini yang baik hangta. Fini ke Bible kong ndala perang ye pi dakading on yo syamika haga jingiro bat ke buram bat ke jinglang buram haga jingpen pau Jesus Christ nak takadaw kani kanai men sim fi la dafi don am pedeng Jingtynjuh haga ba kawan no play sha play tengah kwa ba pin yo men sim da kata uang shu gum ne Petrus tangine pule haga siti ke benengkong Petrus kalau nang ko besau uang ko ne ke khot ke khadar sngap ngan pule uang
Ko heb ba ien, ukuran ik abo heb ba ien kemot yangi ki besyakriyo bla, ya pi ki belatip yo try. Wang wat ngau pla, wat let ngau lengo. Ya kata ke Jingtynjuh ke ba meding ke ba hapi. Ke ba jaya ke Jingtynjuh ya pi, ngada skutanat ba ini kitien ba ang kumba da ja ke ba kla hapi. Por pimpat cakriyo blay, por pimpat yat bahaba do blay, pidang im ke jing im ke ba, penso bahai lede ke jing im ke ba riu pertai. Mjudan ke ban yapi, ye ngasam bar lenti singkian ke jing yat lenti japi, mjudan biang baik nadang sedang. Henry Marson cakriyo blay. Kinwan ki Jingtynjuh ki bada jakla ke jing im jofi. Nganut badong ya kata pin syamben. Kidan ki bersyuja kensan ki berpecahlah kaban pen pelai pi penlengaru balai mencuang ampat syakriyo belenga ngam ji kendu kumne hayang ji dom yang ki bayang basam kim ji isi yang nang ta ki priyo kim ji dom yang ngam ji kendu eru ngapiang bait mencua mentapat nadu bangala sedang man syakriyo belenga lamat e jing e jong belai sedang segi jing e pat hayang sam lengkong adin sa syabar, adin sa hiki jaka ke bobon. Tapi dia pini awak mensiam bana ke ni ke siti ke jong petras ke benengkong lang besau nak ke dekat ke bakat art ter ke baong. Walis ngau pula, gi weekend ti walis ngau lengok, walis ngau kendit. Yang tak Jingtynjuh ke ba meding ke bajafi. Wang ke bajaya ke Jingtynjuh ifi. Kum baja ke ba kelak ifi. Orang ini kita kat kumba fiyo bentalem na kita jing syak shita mo kuris to komen no bahag ta jipen pawi go buram jo piru pinyo komen da ke jing komen ke bakrau lada la kren benye pina marka kerteng kuris suk ma pi na ba mensiam jong go buram baru jong blai u yai shong api hapang jong shisha la kren ben ria hapang jong u lapenan buram yo u ini gede ke ketien ke badan kambaha dengan les dengan syukuran kendiat ikan ikan dekat ke bakat sarwang wat ai bau nono ru piun syastam ku menong punya priu lani unong tu lani unong le besni lani ku pusai lor ni le lu syai ki kam ki wai ndela dau nono ru syastam ku mu kristan wat ai bau sngau le rai ndrai tu un penan buram yo play hagan ikan kertang kan ikan mot ku mno lada fi im ke jing im ke babakla piklem long kan luksa ke babha piklem im ku badai kawan ke jing yang sama li sim ba kata ke Jingtynjuh ta de jing bakla jong pi Lada pile ika bom day te. Ki priu ki wit pen man fi. Namar ke jing long jing em fi ka bom long. Kawan ke jing ki isi fi wali ong kani ki isi namar bangala syakri utram day ki isi namar bo fi klam. Im kum bade man im. Ka ketien jong fi ke day ka bom ya hap. Bat ke jing syakri play jong fi. Karukom le jong fi ki wei ka ya hap. Karukom im jong fi yang sam kam internet. Tikitu ki yo kan no fi bat ki kran ban fi ka na pej bah bayo fishim ba kata de Jingtynjuh kata de jing bakla fi biaban pen bet andai la da fi sot ho ba fi bet fi yang jat fi shakriyo play fi yat bet ba fi persangkat bala hoi mla ban janai lut tam ba fi persangkat bala ban pen bet la jong ka jing em banum pitar banum pai ktin de be ban yan sha ba fi mut ban shakri bet yo play Raki mi ki jing kata de Jingtynjuh ko ban pen bet fi ba pin yo ya ko wei ge jing shisha ba kata de ba pin mi ko ka ksiar kaba don buram hadin bala tenjo ifi to ngakran khambo ne ne namar kanan buon bahana ka bible ka ongom ne ga chithi ga jong jacob kala nang ka bening kong na fi pulir khat ba ar kani ga ka ba ga Jinghikai le si ka ba haba fi haba ga Jingtynjuh ki ba wan le si ka ba ubleu dang sha ya fi ba pin hab ya ga Jingtynjuh u jacob o ong ni ki kitian to pin nyau ya ka jingkemen sudah ko para bangai jonga aba pihap haki Jingtynjuh babon jain aba pitip bagata ka perang ka jingai jopi ka pelong ka jingai Aisyah pitip am an si ongi pila da Jingtynjuh yo brio besyakri play unum la ban mi ka jingai Aisyah ka jingam la da piklam dan jingai Aisyah da besyakri play pinum la yang hadu ka bakut kata ngakren syai nang ni pinum la yang ada ko bakot
Henry wang kom no kani ke jing ya sha ngapule na ga shiti jacob no menengkong sa dekat besau om no Henry kani ke jing ya sha to ai kan yo ila ke jing tre be janai be pinyo long ge be janai ge betli biang ki bom duna ha ke ru pitip nda pirung ha ke jing tunjo piap kemen ong jacob ka ban kemen reu jacob wang niau ye ka ge jing kemen shim ye ka ba ge jing kemen ba pindup tiap ba kani ke jing tunjo ge ge ban pen mi ge ba ha jing em jaga number 1 ge jing ya sha But you can get in sha udo ai la kapor pakan yo ben tre ba jing em job hi. Ba fin mi na ta fin long gi betul biang gi bom duna ha ke ke. Bitu ko mud iu ne. Kini kini ko ko tan kam tam ka de nong rim jong jing shake reply. Ba ki bon ba ki brio ki shakri yo play. Ki klem ya chkhmat. Ki klem la yeng ha ba ki wan ki jing le ga jing em. Ka dei ba ki klem rung ha ga ni ka tes ka ba blay ko ban pen mi ya ga jing ya sha. Pitang shu sha kren pe mi ya sha sho. Teng fi bitar palat aduk bala palat dan gibri betang subak lakram long kata haru gede gejing bom dan gejing Aisyah ngam gejing Aisyah ka ba fisi Aisyah kelumar kaban penuit saya fi ba finum la poi sunu sunu kam dei gamta har gejing Aisyah ka bang keren gede ba findup tip ba yo kadang don gejing bitar gejing khong gejing bom la sya tu blay udah kwa ban pen mi ba bahan gejing em jo fi kata gejing Aisyah fi gejing Aisyah ka bang keren gede Pigan poi ke por ke bahaba fi shakriyo play. Ki priyo ke babon kin kran banya fi. Ki ba iya je fi kita kin ai ke jing em job fi. Lada pimla ban yaisha kham tam da pila yai kham shkhmat. Kan mi na ga do no jong fi ki bom long. Na ga shintur jong fi. But kan pelong fi ba pin. Jinjar ada fi shakriyo play. Takadaw ni ga khot ga dei ga ba. Asa isu tanat ba. Jaka bobu tho ai gane te udas ngot ho ba ngada yo jingir khu ba. Mga yo na fila ya lele kham shkhmat biya bani Aisha shi bun ba ha ga jing shakri play. Light no ga ba fitip ba khani ka ba mi jing yanga kam dai shu ga ba wan le si ga ba ngan shu sha ong no da ka tin ga si shu sha do yap sha kso kam dai ga ta. Nrai ka dai ka ta ga ba fisngot ho ba ga pen mi ya ga jing law man sim ga ba ba. Ada fi Aisha ga dai ga ba ba. Lagi dan ki jing ki ba fi ya kendo ga jing em. Ki ba ublay ko aban hikai fi. Ba fin nang ban tip ba ublay sngot nat ya fi. Ba fin shong hang to. Ko ba fin kinriya nang to jaka. Na ba fim sngot ho ki mi diga jing Ka ban nyat ya fi shawai pat na mau dan ka plan ka ba kam kraw. Ya ka jing em chaw fi. Tenga kwa mga naong ya fi gidan shibun ki bang ide ban hikai hang ne. Mateng-teng da shuang yai sha ya ka Jingtynjuh. Tipi shuat jo shu shakran shu shong do yap mdan jing kemen shu de pause nam shu ya chi jin char sa shu ka jing em jo pikala nang ya karta jo pikala nang no pimla shu ben shakri play shu ong ka Jingtynjuh sa shanu fin poi kum ta pej bahaba ka bible ko ong la da don kam khndiat por ka da ong ita ka ktien hang tai ka sithi shu petras ka ben kong ong kum ta nang nong ben kong tu khat ben riu ong la da don kam khndiat por kam dei mu shong da ka bun snam to ya Fi nda fi hap ban hap aga Jingtynjuh. Wang fi hap ban kemen ong Jacob. Nama ka penmi aga jing Aisha. Te hap deng jong ka tes. Usa ong yang ni dekat pesan mga syait puli mga baro-baro ong. La daw nulo no fi duna ka jing sta tuan pan ke luan. Now blay ubam ke no ben rin on ay ka tahu ubalay. Namar hap deng jong ka ni ka tes fi don kam ka jing sta ka jong play. Tingangit ba kani ka layarap si boni fi mendagasngi. Bahabakawan ke Jingtynjuh kabawan noble kabaw play siya ako ba pin sngut ho.
baka don kam hadu kata-kata bani Aisyah. Ditongan pen fi kawai. Ka Jingtynjuh ka bangi karan menagani kata yo bat benta kadai. Ka Jingtynjuh bo no play. Ka Jingtynjuh ka banga kwa ngan keren pat sakhendiat agani ka por. Ngamau sakhendiat ngini keren bahai kan eh. Kadai ka Jingtynjuh ka bawan pat nau soitan. Kani kadai ka banga kwa ngan pensyai bahai fi. Maka ni ka kham igi priyo bakin sungot ho. Si kadai ka ba ong no da kabai kentian kadai. Ka beteng-tengi thap sim baklaro. Ya kan ni. Tangi ni puli bahaya kan ni dekat benda kesini. Ngini puli ya ujub. Haga ni kita ujub. Kadang kama pinang ban pihak bahaya ka bayo ka pen baklai fi. Tangan puli nak kitab jong ujub kalenang ka beningkong nak dekat ka benrio. Kaong ini kiktian. Tila jag sengi habagi kono blay. Kilawani yang khmat utrai baru syaitan ru ulawana pedeng jongki. Fi da fi puli kan ni. Lesis ngo gumayalet krui khmat ublay nang ta syaitan ruwan lang. Walit berkat kum ta. Ngakwa bangan pen fi yang ni. Bahaba babu ko ang kalajag siya bagi kono blay giwani yang khmat utrai. Mau syaitan ruwana pedeng jongki. Fi ngakwa ba pinumyo ya ka beneng bakalong ko mang niya pertai. Kani ka keren Shaphang ka pertai ka bakan jaman siyam. Ha ka spirit realm ha ka pertai ka bakan jaman siyam. Haba ka ong kalaja bagi kono blay ki wani yang kamatrai kamot ki Jingtynjuh jong ki beriu jong blay. Ha ka bakan jaman siyam ki leja kamat jong blay. Baru syaitan ru haga bagan jaman siyam ula man yang haga bakum kata ka pertai ka bagan jaman siyam. Mau syaitan ru day bagan jaman siyam. Wan show blay bagan jaman siyam. Baru try uang yung syaitan nang numewan. Syaitan uyat ho uang nakabalay sinishway haga kandaw nakabaya churum seneng haga. Fi kabamot bo syaitan udah nak hendak. Haga bagan jaman siyam uyat keleng. Let keleng. Petra suang. Kumusing ubakerho udah yat keleng. Udah apu niyo man ngoy tali ano. Kata ka digi jinglong jong syaitan. Udah besyang makia. Udah bayat sineng serum. Dan lebih pecang ni. Nda fila puli bahaya gini. Uang kumno. Utrai uang au syaitan. Fi haga pertai bagan jaman siyam kadan gijingi keren. Utrai uang au syaitan. Mela jukmit hu yau syakri jeng au job. Napamdan kat ma ua ke kendau beriu berjanai berbet bersyapting yau belai berkian nak bersneo. Fi nafi puli kata pin lamp ba ublay usngau kemen. So sarong au nak. Badan ki beriu ke jang u ki bayat bet. U ko pi usaitan. Usaitan de badan ke bun. Usaitan yat hu hau turai bal uang. Ujub usyaptin yau belai klem down. Orang tahu ujub iat yamel, syakri, tiang yamel, buram yamel, uyam gajing bebet kat tia. Udah ngedau. Kadau kadai ba uang. Mem semla pelang gajing kia saudang yu umut maya dayu. Saudang ke yang, saudang ke ike ibu dan keleng-keleng malah kerkhui ki kam ki keti jauh. Kespak jauh kalau roy kendau. Mereka kuyu, mereka saudang yang udah gejeng bah, melelut kaba bahayu. Itu kum nunum iat je me, unum buram me, unum gejeng kaba syap tiang me. Usai tanda banang. Bapinda puli yang ni, uang ini kiktian yang belai uang. Henry tu ra, dia lagi kti batu kta ike berakat ki baudan. Un kentai persya, ya me. Uang yo belai uang haura ka kti persya yo job ai gijing ho
pej la yang percaya me un kan tai sendanatan utrai ubu fi ne u ai hau setan wang utrai ula ong hau setan ka kwa ba hapi pule bible de shai ba wang utrai u ong hau setan akmi ki ke bro kat kiba ujob udan kilong ha ka bor jome tang halor jong uhi wat ra yala gakti kum tau utrai ula mi no na khamal utrai fi de fi pule ya gane de fi pule ya gane pin se sot ho ya gane ga Jingtynjuh madang bri bong nga ko mu job mo u ne kan du jing e ga jing mp ong don le ke bele duai ke bri ne ke pang ru kyong te wat u job ru ya ke ne ke jing long te pi haban mo pi haban ya sha namar ba pi pang te yap no sna na tan nama bu ya sha khata de ka ba ka khlem da nong rim nang ne ga bible fi ka ban kong ka bang kwa ngan pani fi ang ne ga dai ngala kra ne ke Jingtynjuh ko bawan no play ban ngi ne page ne ke Jingtynjuh ko bawan hau job hato ka ne ke Jingtynjuh kawan nang no hato kawan no play ne kawan nang no nama da fi pule hang ne utrai u ong hau setan hakmi ki ke bro kat ki bodan kilong ha ga bor chome tang ba halo jo ukamot ha ga men sim jo umbe wat kta fi de pule hang ne ga dai de fi pet ba ndai te play ba ajing pang yo job bakni ki khon ba pniap igi tu gi masi itu gi maran ubale igi tu gi igi bon ra ba ai da to jaw ba pen jin jar u gi bon sngi bon snem kham dei kum ta fi hang ta nga kwa ba pin de shai manu ba ajing pang yo job ka bible ko kum tau setan no let me no na khama try kala ja gi sngi men ba gi kun chen ran kun te jo kle ba me di la ga yeng lawan nong lam ktin jo ki masida gi dang lur ki kada ki bam plang ki sabia gi la tur bi gi pniap sirti wa lam stang ma we bri wala je men thu me fi no setan u yele pun ki di gi brio gi banwan gi wan gi jing ja gi ba kla ja gi jing yap yarnot ke kam ke jam talut ya ke yo ke kat bara tawari ki khon fi na fi pet bang ne na fi ong ma ku mu jom kamu setan yo trai ke jing im job ya do ban biang ku mo trai jo fi gani ke Jingtynjuh kamu no play de setan no balek lang man penjen jari jo tang ba po ko permission ko jo play kata de bang yo i ne u play ai to jao yo jo u play paniap ki khon jo jo u play kta ki masi ki lang brat kamai ki ji kta u play rege setan ke balek lang ya kaban penjen jari yo ne u jo play na kata kada da pipuli bahai ka bible wat syukran o job udah play ba ajing pang udah play ba ai ke jing duk jing do play lada pi pai hang ta na kwa ba pin skot ho bahai ka ni baka Jingtynjuh kamuan direct no play kani ke Jingtynjuh kawan no setan hang ne pi yo i kabawan no play ngalap pen syai fi Regani ke Jingtynjuh kabawan hang ni kawan no setan kepada isangsat, kepada kordit sisai ujo. But what lada ublay uong bau job udah bobiang. Pipuli nak lenong menengkong jong job dekat bar puar kong. Hakani baro job shim la laptop. Limne shim kena ke jing biet ublay. Upersang yait bed you know brio. Ni pipuli nak lenong ke balai. Pilap agani job uang la ke sentur bat
tim mi sngi chong o ai kan dam no ta sngi ka bala khai nga ba ka ta miet ka bala ong la seng yo khon sin rang pina puli lut ang ni wong balei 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 pinda hap agi Jingtynjuh pikili balei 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 si balei balei bangam simiap no naga kepo balei bangam sin kut men sim bangami balei biki kho siu ki pediang nga balei ki jimbun bagin bangan bun pi pinda puli wong balei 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 baru job keren ki kitien ubakla ubapli uli ong bo job ubiang amu klem biang kuli ki jingli ki be yu blai kuli ki kitien ki bom dai ban tim mi sngi kha ngi le birthday ngim not tim mi sngi kha job tim pinda kawan ki jingile Jingtynjuh bo no setan ka pembakla lut yu prio kat uni job bu janai kan nero ubakla ban tim kan ne ban keren ki kitien ki ba kan ne sendan kam de ka besuk yu job ndrei haba ka Jingtynjar ka yele yu ban si ban poi se ka jaka ka bakla fi ka de ka jing bakla ka bangi poi ka de ba teng teng ngim tip la ka ni ka mo la ka ni ka Jingtynjuh ka wanang no ka kwa ba fin tip ang ne ba u job u ong ka wei ka khat ka ba arfusan wang nakalanong balay khat ba arfusan wang nabagata ka ba nga shep tiang ka jay nga mat kata ka ba nga sngotrium ka wanang nga ngamyo hun ngamyo suk ngamyo jat hat ang reka jing sitom kawan kani ka buwan sa itan lapi pet ba ka Bible ka Jingtynjuh ka buwan no blay kawan kat ka baw priyo laban siya kani yu job ka lang siya palat jong ka jing la jo but ubakla kren but pipuli na ka Bible usa kren ki kitien ki bamlang jo lapi puli ngalapan i fi sisin bahagala nang ka bakhat sa usa ang priyo bala khana ka priyo de bujinjar butang kandiat kisngi nagtadaw dangi puli Bible ngi klam da perkhat ba kani ka jing kren ka de ka por ka jong ka tension ka pressure ka bajur mau saitan open kortit ka jing em jao ban ka kwa mga nong fi ka Jingtynjuh ka bawan na saitan ka kwa ba pintip ya kani ka way ba kawan ru de damar ba kadon ka permission ka banaw play lada pituwai pihak bana sngoto bahangan depan i pina ka Bible lada pituwai pihak bana sngoto bah namar kani kadai kabadon kam bahaba pin sngoto pi upol utho kawai ka kitien kabangi hap banda ya sngoto dagasngi utho ha ka sithi ka baar ki karen kalanang ka bakhat ar upin i uong ngan wan shakijing ithu pau ba gijing pen pau trai mo chwabun pen i kata uyet khu ba ula yo rung shaga ba kencamen sem shaga ba shaki iki ba ki wei kim yo rung uyo snow iki kentien ki ba mlong ban yet khu iki brio ro ni brio la yo iki jimpen pau ba khrau palat ba wong iki ni kitien ha ka ar koril nong ba khat ar na ga khat ka ba nyo wong Kanang bangan snow kraw palat namar gajing kraw tam kita gijing pen pau labu anga yaw sya agado gajing pa usaitan banyo pen shitom nga kanang bangan snow kraw palat ken fi ka Jingtynjuh kabawan hang ne tangini pe kawan nang no atau kawan no play na kawan nang no pe uong kum no uong labu hanga yaw sya agado gajing pa usaitan manyo pen shitom nga kanang mga snow kraw palat ken kajing pa usaitan tapi pe yang ni usaitan udan kabenta mantrai kajing em jong apasal Paul
Hau Job ru dewa slupo ai dewa usaitan yu bele. Fi hang ni ngan hikai ba fin so tho no fin le. Fi da fi pet bang ni u Job hay u Paul u ong kum no wang. Shaphang uni ngala kerpat laisen yu troai. Ban pen kan ria no yu na. Laisen u duai na ha shau play. U ong troai weng no ini. Usha ka do. An reu yo yu ka jubam no play wang. Ka ching ai ei chunga. Ka dap biang ya me. Namar la penjanai ka bol chunga ka jingtlot. Da ka ba kemen e na magata. Ngan kamle thau bura magata ka jingtlot chunga. Khnang maga bor kuris kan yo chong sa nga. Sengap among an pensyai gani. Uduai laisen ni gani. Ban le yu. Bau play. Un pelait no yu na gani ka Jingtynjuh. Ka balong ka jing pha jong saitan. Han reu play pite buang kum no. Buang ka jing ai chunga ka dap biang ya me. Kamut yu pite bune. Kamut ki Jingtynjuh ki bawan. Haga jing im jong priyo. Laka long no saitan. Pide pinte bau play klembo iki priyo. Kaba kinum laban syai ka. Nama u ay ki ka jing ay. Bat kene ka jing ay kam de ka ba syukur tit kum tu em. Nda haba piyo iya ka jing ay ka jing em. Pim ngau syo. Kala don ka jing ay ka bor ka ba pela fi. Ba pinom ki jing mot iya ki tu ki sya aga do. Dan ki priyo ki ba don jing ban jubab ka ne bagi ong kani sya aga do de ki jing pang de ki jing ma don ki ba pang ki ba ong sya aga do de ki pang kan sar ka pang ngakwa nganong fi ka ni kam dai. Nama da pipuli lut ka ni habu kuran Shaphang ka jing duai jong uban ban pen kan ria no yung ni sya aga do. Ma pipuli nang ni wang hagat khat ka bisi phau wang nabakum tangas ngau ba habo blai khlem jubab wang ka jing ai janga ka dap yang hinga wang nabakum ta ngas ngau ba ha ka jing tlat ha ka jing le ben ha ka jing kardo ha ka jing be ben ha ka jing shipa na ka bentau kures namar haba ngas ngau tlat hang tanga long baklan blai fin jin jar ban kli wai sha ka do de ni ki jing tlat ki jing le ben ki jing kardo ki jing be ben ki jing shipa na ka bentau kures ti teng teng de bishakri play pide pin tip ila de pidan sibon ki jing tlat ma pide pin tip ro kidan ki jing shale ben kidan ki jing kardo kumangala dep keren mene kidan ki jing be ben kidan ki jing shipa hal kini baro kidai ba bishakri yo play awal ma kata abang ngasng tlat hang tangalong baklay fi da fi sot kho igini igini rap fi ba pin laban yang dan beliau sudah maklumar su tuai si tuai klem sot kho aku apa pinio ieng ni ba ublay u angka jing ai fi teng teng ba pidan pleng jong ki tes ki bawan kham tam le le kawan de jing le no saitan pidi fin tip ini gwai ka bawan no saitan kat kum ga jing pha jong blay pha ba ni ya ujo pu klem ya ujo uyo double ublay u plem pen kut aga bas ngosi dan beliau ong nga ko ujo ki yap sunan du tat kam dei kam ta nga kwa nga nong fi pet yu ujo ka ba kut jong u dei ka ba crowd u im slam ma udah dap ki sngi on the bible udah yo iya ka ba ar ka ba lai ka ba sau pateng ka jing im jong kaman unu brio u ba ya u so tho ba ne ka dei ka Jingtynjuh ka ba wan now saitan da ka jing sha jong play hang ni pol wang ka jing phao saitan malu malu pha wang duai show play play wang em ka jing ai jang ka dap biang ya me hang ta ken nga kwa ba pin so tho men ta ka sngi kum no fin le ha ba ka Jingtynjuh ki wan ka wei ka ba nga yo i na ka bible show bangan pin kut no na mga mi por show ka dei na ka jong Jacob hi na ka lanang ka ba da pipuli na ka lanang ka ba san jong Jacob na ka khat ka ba khat wei u tho khan diat e ne ktir wang ha kmi ni nyau suk i ta ge ba yaisha phila yo asngau Shaphang ka jing yaisha u job ba phila yo i ka jing pin kut u trai long ba dap da ka jing snei ba u bale isen e thai ka ba mat u blay ha ba sha
pau setan untrai ya ke jing jong ki brio ki beshakriyo play onom sha la da fi yaisha fi ap ya ko por ko jong play onom sha ban pen kut da ka basnosi un pen kut da ki eki badap da ka jing snai ha ka jing jong fi ngai kala ya rap pi gane tangini tuai ko pa gini ko por nga ai ngo ime na mar nga hikai gane kan kershani ki bobon kan ya rap igitu ki badana pedengi jing le jong ka jing ngadwai menai bor ki lambaga ni jing hikai bagi laban sngot ho iki nongrim na ketien ke jame trangi ailot shame ka puram aga kerteng ke jong chisu na nasrang itwai amen bat amen amen. Aku boleh sebut, boleh kerkoi.